Shukor nakashlem jong nongsan Hima. Kumshi benta ban pan jingkershan nakipat ba ka Phlim Dhaka Escape ka balapan mi da ka chwas imli film production ka Phlim Khasi ka balawan ring dur sa Bangladesh ban Guwahati ka bala apali ban pen ino ahbiju cinema Shillong ha ubanai Risau arja arpasaw kan penlong ya ka fifth Khasi dancing and singing competition arja arpasaw hak bagi nong shot ban nong rwai kin penan kambet tang da ki jingrwai Khasi ki khusnam yaki Nongjop haga ni kajing yakop ki long tang kawai yaki nong shot bat nong ruai katai ki bajop haga kadan ke baningkong enyo shilak tingka baar 10,000 tingka balai 8,000 tingka basau 10,000 tingka basan 1,000 tingka bahenriu lai 1,000 tingka bahenyo 8,000 tingka kapot ban pha iki video haga benta ke baningkong ha WhatsApp pra khandai henyo sau pra khandai henyo iway not kan sedang nadu kashitarik naitung arja pusau bat kan kut haduk live way tarik naitung arja arpusaw hagani ka fifth Khasi dancing and singing competition arja arpusaw ka chwas imli film production kan jiet na kinong shot bat nong ruai ki badan sap ki basa hasor na nong kendong ban long ting shop senran bat puran senran ki gang ki hybrid ki nong ruai bat nong shot ban ak ha ka Phlim Lion India ban kren ha ka tien Khasi bat Assamese ban sa direct bat ring dur da ukiki garot balapan mi da ka chwas imli film production ban tip company ka meda ai hun basayo moit ka bade ka puran ki Phlim Khasi ka bade ka nong ai ktien jong ka Phlim Dhaka Escape kan ai jing patai ba company National sha Kolkata na Guwahati sha Dhaka National sha Kolkata na Guwahati sha Dhaka Pin yoshi bun ki jing Shibon kirang terwa Waju pingbi kayanga ngalas no tho hiyak kata kat bangadang indang samla Walero wat petuna jgai wanang ne pinda jingku slai Kublai pibero ki patba ki baju kershan ka Phlim Khasi nak Porsche kapor ningkong ngadal man ai kublai ka chwas imle production ka bala jet yang akum kanong ai kitien ya kan ka Phlim Dhaka Escape ka bala ring dur station Bangladesh kum shi benta ban pan kershan ki patba ka Phlim Dhaka Escape ka bala penmi da ka chwas imle production ka Phlim Khasi ka bala ring dur station Bangladesh bat Guwahati kala apali habiju cinema hall how benai October 2000 kan pelong ruya ka fifth Khasi singing and dancing competition 2000 hakba ki nongshin benta kin pendat kam tang da ki jingrai Khasi Hagani ka fifth Khasi dancing and singing competition 2000 ka chwas imle production kan ji di kinong shat pat nong ra ki badan sap ki basa hasor ne hanong kendong ki ban long ru kinong supporting actor actress ki gang ki hybrid kinong rai bat nong shat bat ban ak ha ka Phlim Lion Indian ban ring dur da ka tien Khasi bat Assamese bat ban sa direct bat ring dur da ikiki garret balapan mi da ka chwas imle film production nang taon jit riya kinong shat ban shat lang bat kiting shop bat puron ha ka music video ha ka Phlim student Bangalore ka bala jan da ban ring dur Kino ki try jong ki ching rai lada kim kwa ba kinong shimbenta kin pendan kam ban shat ni rai ha kani ka competition kin sngo ba ban message ha uni WhatsApp number pra khandai nyo sao pra khandai nyo r iwe not khnang ba gin yo ban pentip sha kinong shimbenta henrengi kirmen ba ki try ki jong kanu ka jing rai kin sngo ba ban sha ikinong shimbenta khnang ban long ru ka jing pen ruspa ya ka jing rai Khasi ki khusnam ya ki Nongjop ha ka ni ka competition ki long tang ka ka prize ya ki nong rai but ki nong shan first prize ka day shilak second prize ka day 100,000 third prize ka day 8,000 fourth prize ka day 10,000 fifth prize ka day 7,000 sixth prize ka day 9,000 seventh prize ka day 8,000 ka consolation prize ka day tang ya iwe nong shat bi iwe nong rai anjit na man ki district na pratali ki district Kanthup ya ka Shillong city
Haka di kejing Yakob sharp but right on the lightly ki round kata ka first round but semi on le the ka online but ka final on pelong haka Khasi National Darbar Hall Maukar how benai December arhajar arpusa. Haka first round on le the ka online pila ben ring door ban right ban shot haka nu ka jaka ban ring ha ki ban pha ha WhatsApp number Prakandai nyau sao, prakandai nyau ar iwe non. The thought that ka keteng ka bapura, ka jat ka shnang district bat ka skika. Kapor ban pa ya ki video jong ka first round ha WhatsApp, prakandai nyau sao, prakandai nyau ar iwe non. Kan sedang nadu shitarik Julai arhajar arpusau, kan kut hadu lai tarik jong Julai arhajar arpusau. Haka semi-final pat, kito ki basha jir ban rung sya ki semi-final, kin yo ya ka message ha WhatsApp jong pi hadin ma pi hapan siyo, ya ka bayrung, anda piladap siyo ya ka bayrung, ki videos on tab Harilum YouTube channel. Haka final round on pelong haka Khasi National Darbar Hall Maukar ha ubunay December arhajar pasaw. Ki barung haka final on Kenyan rupa% ka point na ka sub shot but drive na kinong shot but 10% na ka ticket voting coupon. Kito ki bala sha jir ban rung sha ka final ki ha banyo jingir sha na la yeng but ki pat ba ling ba ki ticket voting coupon ki bala bu tang kindiat henry ki bamla an pelut ya ka voting coupon kinum yo ban sha ne rai ha ka final ha po stage. Ha ka ticket voting coupon kindan ki khusnam ya kinong thin. First prize ke de 10,000, second prize ke de 100,000, third prize ke de 1,000, fourth prize ke de 8,000, but fifth prize ke de 6,000. Ki nong bashar kin long uram suchang, Silina Langstang, Arman Disyar, ki puron but ting shop ka Phlim Dhaka escape, Inadias imli but pira.dang. Basha jit haka final kin yo biang sa ka way ka jing betha lingba ka WhatsApp jong pin. Tang kito ki bapoy haka final kin sa jit ban ak haka Phlim Lion India hadin kata ka chwas imli production kan ya soy da ka agreement ringkat ki jingsiu shwaben ring dor ya ka Phlim. Ban tip kham ya so bhaban message ha WhatsApp number prakhandai nyau sao prakhandai nyau ar iwe non. Kani ka Phlim Dhaka escape ka day bala ak da ipira.rang niadias imli sildrang marak ka Mercy Solamar Kasamla Khasina Bangladesh Amazing Kurba Sherilyn Khongwa Rishisha Minsong Joint Philp De David Kharkongor Pinye Suchang kumta ka Phlim Dhaka escape kala karpa ikipat baban wan krishan ya kani ka Phlim ondal apan I habi jusana ma ho shilong how banai October arhajar arpusaw namanya kani ka Phlim la wanding dursha teja Dhaka but kishnong Khasi ki basa ha Bangladesh. Kaba snotna ban pentip ha ka Phlim Dhaka escape ki Khasi ha Bangladesh kila yo ban aklang kum ki riu pat ba banya rap ya ipira ubala sha sho ha ki gang ban uwe urang ba ubala akum ukpa ka supporting actress Khasi basa ha Bangladesh. Kumta nga turpat ya ki help ki baret ki khun samla ki badon ya ka sap jong pi sng ba ba pinyo shim ta ha ka de ka fifth Khasi singing and dancing competition ka ban sepelong ha kabasapilong online ha uni ubanai Julai but kiba nyo rung rusha ka final ha ubanai December te wat nu penla na ka prize upli ke bahe ha ka prize ka first prize le ka de shilak te wat nu penla na ka sap jong pi na kalyang janga all the very best but kuble shibon.